tip. Katu kynthei me. Katu ba pat kylli nga shisien. Katu me ba ïathuh khnang ïa me, me kynmaw em? Kynmaw me. Tu ka la pdiang tu me. Mano ita? Tang ba u. Me te. Tang ban pynithuh lang ïa u dus ruh. Me bynnud te me. Peit leit skhem, me hap ïathuh kloi ïa nga. Namar nga ruh nga don te me ba itynnad hapoh klas. Kam dei pat te me para klas bad ngi. Ka dei la ka jong ka klas. Dei mano lei kata? Shu ïathuh kyrteng jong ka mong. Me la kwah ithuh palat kein me. Ap shibit me nga leit kynduh ïa ka. Sa leit lang bad nga. Shisha, ka biang me kata te. Phara extra syndon mynkawei. Shish me nai kren biang. Haba me la don em ba itynnad para klas. Te nga dang shu itynnad te me. Ïoh kum treh pat. Ka mut da ïalam ma ka, kaba long kumno kumno ruh. Ka mut me treh beit kein me. Te, pha ïalam da kaba kham bhabriew me. Ka mut tang ba la bhabriew. Da dei ka briew kaba da kait, kaba sniew ruh me biang beit kein me. Ade, kata te. Ka suk eh shisha me. Ba kata kein me. Me mut ka suk ban shu kynrup kulmar ïa kino kino ki briew khlem da tip. Me da pyrkhat bha me. Wat ju long kum u ksew ba shu kynrup ïa ka shyndoh ba la kyntait kiwei. Ïoh men shu ba bakla hadien. Kata te me ba duh. Ka da shu dei shisha me. Ngi te me ba la kham ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai. Ngi la kham tip me. Te ïa noh me ka por ruh kam la ap te me ïa ngi. Ngin leit sum leit sait ngin ïoh leit noh syndon. Ïa me kata.